May ikan ni katupya. Pay bong peg. Tong mamaya manu ba ay mayame yang badi Christmas. Hatu simi ang gumno. Menyetok mamaya bi maya. Sisa. Ban tere maya me. Maya li takum angel sya. Ki khubor ka bate si TV ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Sembut Menteri Rang Baka Jelaba Preston dan Song Ulapha ia ukurwa syaka Green Tech Foundation baka sorkar kala kut jingwat ban penjat setia ya ka daulen nong lumpung deng hapung umyam henrei ban thung susu ikiding kisiej bat ban pen internet kumbale ya kanan polong kebadan hado anut ke sorsilong. Habakaran sigila patai kubor haka kat sautri uyayong arca penriu uba Preston loong hasilong kidon atli 5-star hotel kata ka Vivanta bat kamariat bat ulaong ru ba ondala de panchna ya ka 5-star hotel ha Orchid Umyam kan long ka jingkerku na ka benta kayo kamyo jam jagi samla kibla pendap ya ka jingpuli ha ka hotel management na marbak sorkar ka angnut ban penkha ya kilat yo kam nyopho haduk prapo persen na ka benta ki samla terajelah. Labiak to kolej Shibun nakalian jopi ki media team ki ba wan kan puan nakapta ka press briefing ka bang kwa ban pensyai halor kan ka isu ang syam din ngala kren ten nga kwa isu ban kam pensyai kena bagi pajba kin num sungtu bakla hakabede bat kan ka project ang ti apo umyam lek bat katuka lumpong deng ke belong. Te gidon kitu kikun hun ki green tech ba kia syatkan. Hak bede bat ke isu bat ke diman nakaliang jongki ke lomba ki kwa pangin scrap ya kitu ki project ki ba ngimut ban beautify ban pen internet ban pen bit pen biang ya kate kalumpong deng kaba kanlong kawe ke jaka jungo kai ka bagi turis ke sutuna tinga kwa ban pensai alor kan ni ngatrai kini ki kon samla let's say ki page ya katuka ka permission ka ban nakaliang ka pollution control board ka ai consent to establish markidon kitu ki kendon katu kan ni kiba kasya wat yiki permanent structure hapo lumpong den namar kadon arbenta kanika construction kawe kadai hapo umyam lek kabadai ya katu kabengi ong ka Orchid Hotel ka existing one kabangin sa reconstruct sya ban perkenala sya 5-star hotel bat kabaar pat ban beautify ya utu ulum pongden ba unlong ru way na kilum ubaki Torres nakaleng saudong kerin dia wat na po kejelajong niru kila ban likai kila ban lek syongkai kila ban lek pentengen yeladi kila ban lek enjoy ya ka scenery ya ka jing internet ya ka jing pengat jong ka tuka jaga te ka bangakwa ban stress hang ne kalong ya ka ni issue ka ba ki kon samla ki lek ki persya bat ki syatan hadu kan ni kasngi ka bamta hakabide bat ka tuken ka project jong ko lumpong deng tengah kwa bat keren ni wasai hang ni kolong ba ngin num don kanu ka permanent structure let's say ki base bit ko mga IP ya katu ka consent to establish kan mau ba kanu ka consent to establish ka ba ai ka pollution control board kani kadai ka belum provisional pide ban pek ru ki kendon ki bodon tu nama don ki kendon namar haka bakadu kebenta kabaar berka final kandon pada saka consent to operate kebenengkong consent to establish bat kabaar consent to operate te haka tu ke kendon kabaka pollution control board ka ai kidon ki kendon ter kaba la apply lut ya ka environment acts haka environment acts kidon lut ki kenjenat kiba kadai ka blueprint kabang ngimla
วันเป็นเข่งยากันเนกา Environment Act กบาลาปาสดากับ Parliament บัดกับลาเป็นเตรกรรมดากับ Sarkar India บัดมังีki Sarkar Jelaru nge haban board renti ya kini ki kendon tina kata kadau ngakwa biang bat pisai hakane ka por baki paj ba kin sotu bakane ka issue jong ka lumpong den kaba ki kun samla hadum ta ki syatkan ngakwa ban ong ba ni kula ba kan numdon kanu kajing penjot ya ki klaw ya ki betap kajing penjot ya ki deng ki set henre hakajaka kata ngin beautify penban ngin nang thung susu ngin nang pen itenat susu dalor bakla itenal kata kalong tik kum ka watslek ka bangatrai ka watslek la pipai si post nem mensua bat kane ka bamenta kalaya perba kalaba tengi kwa ban replicate ba ngin le kumju ki program ki activities hak by day bat katika lumpong deng bangin nang pen internet susu bat ngin nang thung susu ki ding ngin nang pen internet susu ki ding ki badon sentiu ki basma obi ki ba pit ka ba biang knang ba kumong ong ip kani kan long ka way na ka destination ka ba ki tourist ki man tu kata ka de ka benta ka ban nungkong ka bangapwa ban pisai kedar nakaliang jong Sarkar ha lengba jong pi ki media ki ban ai kani ka khubor keleng saudong jong ke jelam mekla jong ni kebenta ka ba ai ha ka bidai bat ka ki investment ka ba ka Sarkar klai sign agreement na kebenta ban don kani ka 5-star hotel namat dan tek ki pesul tu bakla bat teng kum snow day ru ki ba ong balengit penbuon ya ka ki 5-star hotel ngan su anuksa yam tangi don tang arteli kini ki hotel ki ba kampau hapo shilo kabenukong kade kamariat bat kabaar kade kabibata bat nganya thu ya pi hadin bengla dep ya kate project bat ndai tang ta hadin bala implement la penlong bakan trekam kini ki arteli project kabenung kong ka direct benefit lane ke jingmentoi ka bangiyok kum ke jala kalong ba ngila ban thungkam thungjam ya ki kon samla la jok ki ba ki pas ya ni ki line jok ki ba per na keleng saudong jok ke jala jongi ban akwa ban thu ipi kum ba nyau po san percent ki ba trei menta hakini ki arteli hotel la bi kwa sko ba ban verify kum ba nyau san percent kida ki kon samla kan thei bat chenang ki ba pas ya ki line ki ba per ki ba ya dei bat kakam jong ki 5-star hotel te kan ne kala along ka way ki jing ku ka bangi create ya ka employment naman ta ki kon samla bat ngayo i ba man ka snem ki ba bon ki kon samla kan thei bat chenang ki ba mi ru shabar ki ba le shabar ban puli yakini ki line ki ba per haki ba day bat ko homestay ki ba day bat ki hotel ki ba per ki ba per ki jing puli ki joki te ka jing kwa jongi da ko Sarkar ko long ba ni kwa ba de ban create ya ke employment opportunity hapo ke jelala jo nakrada ngo pi da ka bni perkhat ya kani ni sotho bala ding la bat pendep ya kini ki project nyau posan persen prapo persen kan poi kapor ba 100% nila ban thungkam thungjam ya kini ki kon samla jongi ki balik puli ya kini ki line ki ba per keleng saudong tinga i don ka statement mo ka ba kren ba lada bun than ka ta 5-star hotel ya ba ka ba ma yo ka kala ban ka jaka kan jela jongi ka ba snowsi ka ba ja buro ngakwa ban ong da ka ba sai kedar ngi na ka Sarkar nginnam ailat ike bakum kita nginnam ailat ike bakum kita kabang ngi kwa bat ngangai scam go bagi kun samla ha bagi lek puli kila da ken jing ken ki kebe ki pa jong kiru kila de slok kila sutu jimo namar la de pi ong ba pi kwa ban khang ye ki investment ke mudun ma pi ki kebe ki pa ken sung tu ki kon ngi lek puli siba
kiban don haka ni ka wellness health api nakaliang jog sarkar ngong ipi mendin rong la jubab dak basai ngingim khang i ke jingkang banyu kundu mendai bengi khang la daki kwa manu manuru banyu kundu ni long ri banyu kundu namar ba kala don kapor ka bangi ngila ai ka direction Xiao DC bangun khot invite banyak keren ten nakim le ten nakal daw ngong pi ngasu ai kan ko bot bangi na kalen sarkar la dagi don ka do ko isu na lor bangi la pen sai phim sko thu phim sai le ni phim pat phidang artatin ka jingkhang ka ple na ka benta ban ya keren khnang ba kin dai sai ba kin da sko thu ba bat ba ki pai ba ro kin sai kin sko thu ba abadon kanu ke jing tre ki construction ya katangim dei ban phla nga ong ye phi manin ngadang pen kemau por bengis dang ban pen klem ya kade ya kane ka project jo ka Shillong Dawki Road ka bengis dang ya kane ka 4 lane hadu angte po pomlung marias dang wan ki group ki ba ong ni 8 palat ya ka environment kilek IPIL kilek chai kot te ka jingmut jo ki ka ba ngam ong ka bom dei ka jingmut ka ba dei tang bangakwa ban pensai takawi mut ban ong tang ba dei ka project sarkar ka bangin su ai like lan ba phin le kan ba mon kidon ki kendon bo mong pi ki kendon menta haka environmental acts kidon bon ki kendon kum no ban le nang ta la phi ong ki pen klem de kidon bon ki kendon ki ba haka fresh act kala kren shai pila ban pen klem uwe uding pila ban tung ba de sipo ka santali ki an bro ki don te ka bangim la ngoi pi la phi ong ki simet ne la phi ong ki project jo ko sarkar ne la phi ong ki project jo ki company ne ngim la ban long outlaw le ne ban ong ban ya sabar jong kini ki an bat kham tam hakan ka juk ka mamta mano bam lo concern ya environment baro ni lo concern nakadaw ngoi pi ngi ha bangi sna surok kamut banong kakut tang basina surok rei ngi le kum no ngi penrung ri ki program ba harut rusok in thungde khnang ba balayu ban precept la de ban pen klan shu ya kaneka environment but ya kaneka greenery hapo ka jela jong namar ba balai ki turis nasang yati pa ke jingwan ki turis chapo megala ka benungkong namar ba ki yoi ya ki greenery saudong jong ke jela jongi nang ta ke jing ibang ke jing thiang phiong kawa kak sai ka lum ka de teng ngi kwa ban nang pen ha shu ban ngi kwa ban preserve lane ban pen tikena bang him dei ban penjot pathar ya kanika spak ka bo boleh try kana ulak ku nglenganga on pi ngap condemn ya ke jing snow joki ka concern joki ngiru ni snow dei te ngaru on pi ngade way uba support ya kata tangba snow thu de ya ke jing percaya pediang se ya ke jing percaya namar bele yu namar mdei ba ong ba ngi badon ka sarkar ngi kwa an penjot ya marian nang tala digi kwa makanaru ngimla te namar ka an gadon ka high court kadon ka court kadon ka judiciary kadon nang ta bakalatiak ngong pi ka basuk ka PIL kadon te kamdei ka basuk la pi ong ka jaka jo ka sarkar ne ka jaka jo ki simet ne ngong pi kamdei ka basuk ban su ong be bangin ya le kat bomon kamdei kumta kane de ka juk ka ba thamai bat kham tam mangi ha megala ngi kwa shisha ban preserve baka environment kan long ka bapit ka bapiang hapo ka jala megala bat kane kan long ka jing toy ru iki pateng yiki khon ki se ku jongi la shai la singi kin im suk kin insai morally ngathai ki de ba suthu balai banga on pi ba ngi yai pensai lang ba ma pi ki bidia nakapor sekapor nakwa ban kentu ba ngila pensai ten rei la de pidon ka jing thut hang ne hang tai ka ba pidam ton kam chu ka jing khang jongi ka ple nakwa ban ong ta kata ka jing khang jongi ka ple ba phikwa shu ki jing sha ngi na nga shu ki jing sha
lebih kuat ban ong ba ai writing ngin ai pin writing kadon kabla dong lepate mnei ban pen mi isu ngasko kata ka de kabdun kame te ngasko bara ngasko ban kerpat ya kini ki kon samla perkat namar ba balai ba pin su shat ngat balai ba pin su pen sitom kai ya kamet la jo namar ba ka ka ba pi ang not nyiru hang ne Shuaban take up yang ada project ngiladon ngata ka jik tumu bangi kwa ban attend ye kini concerns borok ban attend ye kini ki issue borok kenang ba mdei ban ong ba ngisu mut bait blind tang bala wanra ataka five star hotel misalnya shu ya ka mau ya ka ding misalnya shu ya ka misalnya shu ya ka lek kipung leni kijing im haka doka lagi jing im haki pung la ne haki wa kom ta te ni nga soban ong ba nga nakaliang jongai nga soban ong ba la kom nuru kidai ban perkat ya kane ke jing persyai bat kidai ban pediangu ya kane ke jing persyai nakaliang jongi ko sarkar kebangadat ban ong tangawi la dalong ta tingap ngi ya nok ni ki ngi hap ong ye ki kme ki pawat pha ye ki khon beglej puli beglej training yang kana kalai namar ba phin ong bakas pa ka de ka basneu ngangam hangangam la ban tiang namar kan neru ka de ka wei na ki benta jok hotel ka balada don lada mangane manu ki ong le se ngi kwa ya ka jikilan met nang ta kham tam ni hang ne ruspa ya kata ka bangi ong ka rukom sumar khasi namar ka phakem ka de gai kam de ka sumar khasi ka bangi le de ko upniang khasi ka batek teng le se don ke jing pang ke jing ut haka met haka phat kwa ban phakem ka spa kamut kata ten rai ngangam su thu ban ong da ka pat ka tin ten rai nan yo thu ye pi ka wei ka bagi tanat ki babon ba ki kun samla jongi ki ba shim ye ka de ka kurs ban lek pule dalor ba ki kun samla ka jat ban ri jongi ki bo ble ula ai kerpang ye ka sap ya ki nang menta kan ka lain ngaso ban ong ba metar ki babon ba ki balik training ba kin yo ka certificate kadang ba ble yu kin la ban pen kela ye kata sya ka ban imja sya ka ban kamai nakamenta kalawe ke joki api ia ke jing prihat ngau pila don te amuyu ten rei ngim sya ia ke parmen structure ngla batai no bene hakabe dei bat ka lumpong den num don te ka parmen structure ka don ngan ainuk sabit direct thik ngin boot ia ka pattern jong ka wasli kai badon wasli pio i ko magalo teng-teng ipelong i mini market iyo bakenya wan gitaris lading ipelong teng-teng ke music evening mano babuntoy hato kata ka penjot oi ke iya ya kan environment ya kadeng kasi namar ka concern joki kadeng kata nakada ong pi ngiru ngilong concern but sai si ngakwa ban pensai be kedar ba ya kalumpong den kanum don kanupanu ka permanent structure kaban keta ya ka jing itenan kaban keta ya ga greenery rei haka jaka ka jong kata ni lade buru ya ka kendon bangin nang pen klan susu bat in nang pen itenat susu ya kabala don lepanta